Ka Meghalaya Greater Shillong and Progressive Hawkers and Street Vendors Association hak arpui trek pelalengkot Hajar Arpusan. Kelalit berada ke Shithiau Chairperson ka Provisional Town Vending Committee ban penpau kejeng persya alor kejeng lej I notification ka Shillong Municipal Board. Syakinong Demadan ban pak kendria ano syaki artli kejaka bela itu rek sarkar jela. Habakran ni kelat patai kubor u General Secretary jangan ke Association uba S Thaba. Ulang ba kejeng bam pediang kinong syong dukan madan ni ke notification kelong namarak ni ke office terekam kam syumla buat kat kumki kendon. Da ke bakedau belang ba kekenhuan jang ka Professional Town Vending Committee bela itu rakaan. Kumulakran syaya ke Shithi ba laipway trek una opera Hajar Arpuar. Kabatong ya ke Interim Town Vending Committee ban le eksor jamin ban bisyar ke jing yakam ba jing persya ban penung kerteng bat kiwe-kiwe. Kumta na kaliang ka association kala Ipor Arsngi ya ke Shillong Municipal Board ban khot ke jing yalang jang ka Professional Town Vending Committee. Balada kimle ke ni na kaliang kinong chong snong kinshim da ki senjam ki batung e. Kum chairperson jang ka Professional Town Vending Committee ula pen kenya ka an ba pen mi ya ka hukum ka ba kini kisni. Bat ula ya lamba klaro ya ulat ya governor ban pasoi halor ka balapan mi ke kerteng halor jongka TVC bakam 4 day ke TVC minta kadang day tangka Provisional Town Vending Committee henrengi kermen ba undum ya lambak lapat ya kakur la khandai snem mentah ngila ya ngila terekam mangi kinong di madan ibai pe ibai ibabiet ibam babiet bathem bam don ka jingpuli ka kerdan ka babiang ru kila sothu ya ka ang henrei kinisia hadok mentah kim pat sothu ne kim kwa ban sothu na mentah ban yo ya ka hok jongi ka jakpo jongi katkum kakam jongka Professional Town Vending Committee le ka deban pendep syai ka survey tangka survey ro padep bahare dadep nang ka banikong ka institute survey hadin ka jing I license ndala dep I kita ki license ro deban sei kita ki kerteng ha ka TVC bade ban pet benia ba mano bade bat nong di madan basisha genuine hawker mano bam dai hadin hunto pat ki deban dan taki claim an objection ro bakila ki dei hok ban bu yala dia ban pensisha kum kita ki nong di madan ter kita henrei tang ya kita har ki empat dep menta hapok ke TVC ke jingyakran kini ki member TVC hangtai dakumway hanrei ka hukum ka bapen mi ki bawan ai pat kan notice ro dakumway rei lada don kum kita ro kum kata ka jing pen kenria ne kata ka jing sna jing tei kita ki dukan i ka lut ka jing sep ro kini ban yamir jing bot de ban yakran em ha ka TVC ka taru em kani ka pen i shai bej ba halor ka kerteng jong kinong di madan em kini se ki bam sam bat yakani ngingim sha hapo arsngi kidai ban bu emergency meeting jongka Provisional Town Vending Committee lada kimbu ngi haban ya katkum kariti sensar jongka an jongka ri India ngimsha ba haka kerteng jong ngi kinong di madan bikin ya bam klep ya kapisa ngi ban bu sthi hang ni namar ba ya kai barok khat kare ka bangi mom pediam ka ba korkom ai sthi jongki ai natis yang ki ong ba ban san ban kenria ya ka jakang tu po mu hapo mudah parking tu em marka tu barok khat kadai ka bangi klem pat yarai na kaliang ka TVC te takadau ni pelong na yangi ka bangi muhun ni soban IST no keng ni namar ba kidai hiru ban juba be ka tu hiru apo kalai singi maringin ap lai singi lada kim juba apo kalai singi ban ngiru ni yakun bat ni mam tre shu hiru ban dai ban long kita ki mambar jang ka TVC ni mam kwa shu hendrai kata ka jing long mambar jang yang pedi yangi bagi ki mamburam mar nadu mencuai kilapan bandai kita ki membar jong kata ka tau pending komiti em na kalian jong kaseng ngila manjur bat ngila ya si mentalang em ngia dan saungut dan rai kata ka jinglong membar jong em pendi syai pe hang ni namar baki memburam rai yangi mar kor komle lendet jong ki kala pau syai gane ka komle jong ki kadai ba kadai ki jing bam sap jong ki namar ba ka pau syai hero namar ba kalau kamu sena jungki ke toko parking day namar bana do menseparu ngimam pediang re mar kita yang ngimam pat pediang bat nilai ya kenduro ya arban minister bana kali yang jong uru ulah keren syai namar ba to ya kai ka bangi ngimun makiru kila ong bangin satpet ya ka jaka ka ba biang bat kin sakot meeting biang yangi bat ngin saya railang bat ngin siahun lang re ya kataru 4 deble bat hadin tang katu kanisngi bangi dabia kendo yaki kilawan ai natis na ban san
Ada nang tu pada ban aja aja tu ya kata kadau bangim pediang re ya kata. Kay kadau ko bangim pediang namar ba kamdai ka basyai. Henry namar kani ba rok khajam kadai ka balong no korpam le jongki kadai ka ba kisupen Vietnam ya ka sengkeng. Kilut katu kin sapen he katu. Jata kadang ngi mambun na Maria kai ka senjam ba ka ko bermen ni lada kale ya ka bahangi pediang. Tang ba kanir pemle jong kiem ya kai ka bangi mambun. Namar ka jaka hapa parking ka jaka ru ka de sathe po traidu. Dan re lada ki ai hi hang tu hakli du namar kom badan hi kitu kidukan ki badi sentiu ai hang tu em. Nila hi ban le ya kata mo. Chẳng ba sa do sa theng ni mom lek na tribal non tribal ni don lang ya trai lang hang ni ka ain ro kam sem la kedok ti da tribal nem don non tribal rei kat kum ka ain mano badai ban yo license te kila tip hi ban pek ba unong me kala ude ban yo bek kadai ka hok jong u ba un yo ban bala tamba kita ro ban hap ban bek ro kadai ka don da ka system ka don da ka ain phimla da ban shu mudor ban shu khot municipal office ne ban shu ong hang tai ki don ka tangut ngin bret no satu ka ta ngin bret satu ka ta long ki timing e ro ki ban set e kita ro habara kita ro ki hang ni ro ki ban yamir jimbot bat ka TVC ba ladara hang tai ka tangut ki e kita ki member banikong kino kita ki genuine hokar bat ndara makna ro happy perkhat ba ndara hang tai kum kita ki jaj ayu ki bandar ngila ban pensong hang tai ya kita har kim pek re ki supwa ban penjamela ban milai jaktung ya kata pengingim pediang re